Ka sngi kaba 61. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. Ka Gospel katkum u Lukas. Ka lynnong kaba 17. U Jisu u la ong ha la ki synran, yn ym lait na ki jingpynthut, hynrei kordit ïa uta uba long u mawjynthut. Kan kham bha lada teh sawdong u ryndang jong u da u mawtylliat bad ban pynnoh ïa u ha ka duriaw, ban ïa kaba un pynthut ïa uwei na kine ki barit. To sumar ïa lade. Lada u para jong phi u leh pop, to sneng ïa u. Lada u kylla kaba mut, to map ïa u. Lada u leh pop pyrshah ïa phi hynñiew sien shi sngi, bad u wan sha phi katta sien, u ong, nga la thngat, phi dei ban map ïa u. Ki apostol ki la ong ha U Trai, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. U Trai u la jubab, ba phin da don ka jingngeit kaba heh kat u symbai sinapa, phi lah ban ong ha une u dieng soh dkhur, to jynrat ïa lade naduh dyngkhong bad to thung ïa lade ha ka duriaw, un kohnguh ïa phi. Tharai uwei na phi u don u shakri uba lur ne uba ap langbrot, haba u rung, ynda wan na lyngkha, hato phi ong ha u, ale bam noh? Em, pynban phin ong ha u, khie pynkhreh ïa ka jamiet, da jympin ïa lade, bad to wanrah ba ngan bam ngan dih. Ynda nga dep, to bam to dih sa ma phi. Hato u kynrad u sngewnguh ïa la u shakri uba la pyndep ïa kaba la hukum? Ïa phi ka long kumjuh. Haba phi la leh ïa kata baroh kaba la phah ïa phi ban leh, to ong, ngi long ka shakri, ngim dawa ei ei, ngi la shu pyndep ïa la ka kamram. Ban leit sha Jerusalem, u Jisu u ïaid lyngba ka Samaria bad ka Galilea. Haba u la rung ha kawei ka nongrit, 10 ngut kiba sah ñiang lyngkut ki la wan sha u. Ki la ïeng kham pajih bad ki la pyrta jam, Ko Jisu, ko Kynrad, to isynei ïa ngi. U Jisu u la ïohi ïa u bad u la ong, khie phah peit ïa lade ha ki lyngdoh. Ha lynti ki la khuid. Uwei na ki haba u la ïohi ba u la koit, u la wan phai da kaba ïaroh jam ïa U Blei. U la dem ha kjat U Jisu, u ainguh ïa u. Uta u briew u la long u nong Samaria. Te U Jisu u la ong, la pynkhuid 10 ngut, te haei ki khyndai ngut pat? Ym shem u ban wan phai bad ban ainguh ïa U Blei, lait tang une u mynder? Bad U Jisu u la ong ha u, ïeng joit, khie leit, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Don ki Pharisi kiba la kylli ïa U Jisu, lano kan wan ka hima U Blei? Ka jubab jong u ka long, ka hima U Blei kam wan ha ka rong ka rup kaba i phieng. Ym lah ban ong peit kane hangne, ne katai hangtai, namar ka hima U Blei ka long hapoh jong phi. Nangta u la ong ha la ki synran, kan poi ka por haba phin kwah ban ïohi ïa kawei na ki sngi jong u Khun u briew, hynrei phin ym ïohi ïa ka. Yn don ki ban ong ha phi, peit hangne, ne peit hangtai, hynrei wat ïa mih ban leit peit. U Khun u briew ha ki sngi jong u un long kum ka leilieh kaba thaba ha suiñ bneng, bad kaba pynshai ïa ka na shiliang sha shiliang. Hynrei u dei shuwa ban da shah shitom shibun, bad ban da shah kyntait ha ki briew jong ka juk mynta. Kumba ka la long ha ka por u Noah, kan long kumjuh ha ki por jong u Khun u briew. Ha kata ka por ki la ïa byrngia ha ka bam ka dih, ha ka poikha poiman, tad haduh ka sngi hi ba u Noah u la leit rung hapoh ka ïing lieng, bad ka jingshlei um ka la wan bad ka la pynïap ïa ki baroh lin. Kan long kumjuh, kan long kumba ka la long ha ka por jong u Lot. Ki la ïa byrngia ha ka bam ka dih, ha ka die ka thied, bad ki la thung bad ki la tei. Ha ka sngi ba u Lot u la mih na Sodom, ka ding bad u kyrkyndok ki la hap kum u slap na bneng, bad ki la pynïap ïa ki baroh phar. Kumne kan long ha kata ka sngi haba yn pynpaw ïa u Khun u briew. Ha kata ka sngi u briew uba don ha tnum ïing um dei ban hiar ban shim ïa ki mar kiba don hapoh ïing. Kumjuh u briew uba don ha lyngkha um dei ban leit phai sha ïing. To kynmaw ïa ka tnga jong u Lot. Jar uba pyrshang ban pynneh pynsah ïa la ka jingim un duh ïa ka. Jar uba duh ïa la ka jingim un pynneh pynsah ïa ka. Ha kata ka miet nga ong ha phi, yn don arngut kiba ïathiah lang ha kawei ka jingthiah. Ïa uwei yn shim noh, ïa uwei pat yn ïeh noh. Arngut ki kynthei kin ïatylliat kew lang, ïa kawei yn shim noh, ïa kawei pat yn ïeh noh. Ki synran ki la kylli ïa u, shano ko Trai? U Jisu u la jubab, kat haba don ka met ïap, hangta ki pukni kin ïalang. U Jisu u sneng ïa la ki jong ki synran. Hooid, u ong, phin ym lah lait na ka jingpynthut. Kan don wei ka jingpynthut, kin sa don kiei kiei kiban sa pynthut ïa ngi iwei pa iwei, khamtam ha ka jingbud jong ngi ïa u Jisu. Kin sa don ki briew kiban sa woh nia ïa ka jingngeit jong ngi. Hynrei u Jisu u kwah ïa ngi iwei pa iwei kum ki synran jong u, u ong kane kawei, ba ma ngi ngim dei ban long ka daw jong ka jingthut. Kordit ïa uta uba long u mawjynthut. Kordit ïa uta uba long u mawjynthut. Kata kaba u Jisu u ong ha kane ka lynnong. Nangta de u ong ka, u ai ka nuksa ban ong ba lada mano mano u long mawjynthut, ka dang bha ban teh da u mawtylliat na ka ryndang bad ban pyndoh ha duriaw, ban ïa kaba un pynthut ïa uwei na kine kiba rit. Ïa uwei na kine kiba rit ka thew ïa kito kiba ngeit ha u Jisu, ïa kito kiba bud ïa u Jisu. U Jisu u kwah ïa ngi iwei pa iwei ba kum ki para nongbud jong u Jisu, kum ki hynmen ki para, ngim dei ban long ka mawjynthut ïa kiwei, hynrei ngi dei pynban ban long ka nuksa babha bad ban khring ïa kiwei pat, kham jan shuh shuh sha u Jisu. Na kane ka daw u bteng u ong kumno, lada u para jong phi u leh pop, to sneng, lada u kylla bamut, to map ïa u. Kata kaba u Jisu u ong. Haba ong wat long mawjynthut, kam mut ba ngin shu sngap ïa kaei kaei ka bym dei ruh. Haba ngi ïohi ïa kiwei ba ki ïaid bakla lane ki hynmen ki para jong ngi ki leh bym dei, kaba mut ngi shu ïaid la ka jong ka lynti. Khlem da pyrshang ban pynkylla kaba mut lane khlem da pyrshang ban duwai bad ban pynsngewthuh ïa kiwei pat. U Jisu u ong em, lada phi ïohi ïa u para jong phi uba leh bakla, khie sneng. Nangta de lada u kylla bamut, to map ïa u. Kata kaba u Jisu u ong ïa ngi iwei pa iwei. Ngim dei ban long ki mawjynthut ïa kiwei pat, hynrei ngi don ka kamram ruh pat de kaba u Jisu hi u pynkhamti, u ong ba phi dei ban leit sneng ïa la ki jong ki hynmen ki para kiba ïaid bakla. Kane ka dei ka kam kaba khia kaba ma ngi iwei pa iwei ngi don. Lehse ka por lane lehse ka khyllipmat kaba ma ngi ngi lah shisha ban sneng ïa kiwei pat lane ban kren ïa kiwei pat, kan kham ñiar kaba ngi ïoh ka lad ba ngin leh shisha kumta. Kaei kaba ma ngi ngi lah ban leh ka dei, ngim dei ban klet barabor ban duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong la jong nyngkong eh, bad kumjuh ka jingkylla ba mut jong kiwei pat. Ba lada ngi duwai shuwa, U Blei un sa plie ka lad ïa ngi da iwei pa iwei, ba ma ngi ngi lah ruh ban sam lane ngi lah ruh ban sneng ïa la ki jong ki hynmen ki para. Lada ngi leit sneng ïa la ki jong ki hynmen ki para lane ïa kiwei pat da ka bor jong ka jingstad la jong, kin sa ïaleh pyrshah ïa ngi. Kin sa ïaleh pyrshah ïa ngi. Ban leit sneng lane ban pyni ïa kiwei pat ïa ka lynti kaba dei, ngi donkam ïa ka jingpynsleh jong U Blei. Na ka bynta kata ngi donkam ban duwai. Duwai na ka bynta jong ki, ïasaid na ka bynta jong ki ha khmat jong U Blei ha kaba rieh, ïasaid na ka bynta jong ki ba U Blei un ktah ïa ka dohnud jong ki. Ngi don kane ka kamram kaba khia, ngi hap ban don kane ka jingkitkhia na ka bynta ki hynmen ki para jong ngi. Na kata ka daw, kum ki Khristan bad kum ki nongbud jong U Jisu, ngi baroh ngi lah ban leh ïa kane, bad kata ka dei ban duwai bad ban ïasaid na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong kiwei pat, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki hynmen ki para jong ngi, na ka bynta ka jingkylla ba mut bad na ka bynta ka jingim bathymmai jong ki briew kiba ma ngi ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Khlem pep ïa lade ruh ngi donkam ban leh kumta. Bad U Jisu uban khia ïa kane ka kamram ba ma ngi ngi dei ban leh, sa kawei u ong, haba ki kylla kaba mut pat de, ma phi to map ïa ki. Ka dkhot kaba 5 kaba sngewtynnat bha u ong, lada u leh pop ïa phi pyrshah hynñiew sien shi sngi, bad u wan sha phi ruh katta sien, bad u wan pan map ïa phi, u ong nga la thngat, phi dei ban map ïa u. Hynñiew sien shi sngi. Ym dei hynñiew sien ha shi jingim lane hynñiew sien ha ka shi snem ne hynñiew sien shi taïew. Hynrei hynñiew sien shi sngi u juh u briew un leh bym dei ïa phi, wat la katta sien ruh, u wan sha phi bad u ong, nga la thngat, phi dei ban map ïa u. Phi dei ban map ïa u ne phi dei ban map ïa ka. Ka ktien jong U Blei ka ban khia bha ïa ngi iwei pa iwei. Khamtam U Jisu ha ka jinghikai jong U Jisu, u kwah ïa ngi iwei pa iwei ba ma ngi ngin bud ïa ka nuksa jong u, ngin long kumba long ma u. Na kata ka daw ba ong map hynñiew sien shi sngi ïa kaba u briew ba leh bakla ïa phi ha ka shi sngi hynñiew sien, wat la katta ruh, katta sien u wan, ngi hap ban map ïa u. Kane ka pyni ba ma ngi ngi donkam ban map man la ka por. Ngi donkam ban map man la ka sngi. Ngi donkam ban map man la ka khyllipmat ba ka jia, ngi dei ban long kiba kloi ban map. Bad kam dei kaba suk, kam dei kaba suk, hooid, ha ka jinglong briew ngi shem jingeh. Hynrei ryngkat bad U Blei ngin sa lah ban map. Ban map ngi donkam ïa ka jingaiei jong U Blei. Bad ka ïahap ha ka jingong jong ki synran, ki synran ki ong kumno, dkhot ba 5, ko Kynrad, to pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Khlem ka jingngeit, khlem ka jingïeit jong U Blei, khlem ka jingaiei jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, da lade ngin ym lah ban map. Lehse ngin sa shem jingeh bha ban map. Mutdur ban map leh hynñiew sien shi sngi, kaba mut ban map man la ka por, ka long kaba eh. Hynrei ngi donkam ïa ka jingaiei jong Jisu. Kumno ngin lah ban map ïa kiwei? Ban dup lah ban map ïa kiwei, ngi donkam nyngkong eh ban buh ïa lade ha khmat jong ka diengphna jong Jisu. Ban peit nyngkong eh ba ka jingmap kaba ma nga nga la ïoh pdiang na U Jisu kam dei ka jingleh jong nga. Ka ktien jong U Blei, ka shithi jong u Paulus sha u Titus, u ong ba U Blei u pynim ïa ngi, ym dei namar ka kam babha ba ma ngi ngi la leh, hynrei dei namar ba u ïeit palat ïa ngi iwei pa iwei. Kumjuh ha ka shithi jong u sha ki nong Ephesus, ka kren ïa kumjuh ki kyntien hi, ba dei da ka jingaiei jong U Blei ba la pynim ïa ngi. Katkum ka jingleh jong ngi, ngi dawa ïa ka jingpynrem kum kiwei pat. Hynrei dei da ka jingïeit jong U Blei ba u la map ïa ngi. Ka jingmap, ban map ka mut aïu ban map, lane ka mut aïu ban isynei? Ban map ka mut ban isynei ïa uto u briew bym dawa ïa ka jingisynei jong phi. Ban isynei ka mut ban map ïa uto u briew bym dawa ïa ka jingmap jong phi. Haba ong kumta kaba mut ba katkum ka jingleh jong ki, katkum ka jingleh jong ki ne katkum ka jingshah leh ïa phi, lehse ki dawa ba phi dei ban pynphai kylliang lane ban pynshitom kylla ïa ki. Hynrei katkum ka jingisynei pat de, nga map noh namar ba nga isynei ïa ki. Katkum ka jingleh kylliang jong ki, katkum ka jingleh jong ki, ki dawa ba yn pynshitom. Tang ba nga map noh namar ba balei, nga isynei ïa ki. Ha kajuh ka rukom ruh, katkum ka jingleh jong nga bad jong phi ngi dawa ban shah pynshitom. Hynrei U Blei u la ïeit ïa ngi katta katta, bad u map ïa ngi ïa kita ki jingleh bakla jong ngi baroh. Bad kane kam dei ka jingleh jong ngi, kam dei ka bainong na ka bynta ka kam babha ba ngi la leh. Em, ngim lah ban dawa ïa ka jingmap na U Blei. Ngim lah ban ong ïa U Blei ba u dei ban map ïa ngi. Ngi khlem pat leh ei ei ban dawa ïa ka jingmap na U Blei. Hynrei U Blei u map. Na kata ka daw, lada ngi ma ngi ngi mad ïa kane ka jingmap ei jong U Blei, ngi sngewthuh ïa ka jinglong nongpop jong ngi nyngkong eh, ngi sngewthuh ïa ka jingkhia jong kata ka pop jong ngi, bad ngi sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingmap ei kaba U Jisu u ai ïa ngi. Tang da kaba pynshong nongrim ha kane ka bynta, ngin sa lah ruh ban map ïa kiwei pat. Ngin sa lah ban long ki briew ruh kiba sngewlem. Ngin sa lah ruh ban long ki briew kiba dap da ka jingisynei ïa kiwei pat. Ngin sa lah ban ïohi barabor ïa kata, ban ai barabor kane kaba ngi ong the benefit of the doubt. Ba ngin ai barabor ïa kane ka ban ong lehse ki bakla, ym dei ba ki leh khnang. Bad ngin lah barabor ban map ïa kiwei pat, ban map ïa kiwei pat. Kane ka long kaba kongsan, bad ngi hap ban sdang na ka jingim jong ngi, ngi hap ban sdang nyngkong eh, kaba eh duh ban leh ïa kine ka dei nyngkong eh ha ïing ha sem. Bad ngi dei ban kynmaw ba u briew ne ka briew kaba don ka bor ban pynmong ïa ngi, ki dei kito ba ma ngi ngi ïeit. Kat nang jur ka jingïeit, kata ka nang jur ka jingmong haba ma ki ki pynmong ïa ngi. Kat nang jur ka jingïeit, ka jingñiewkor jong ngi ïa uto u briew ne ïa kato ka briew, dei mano mano ruh, lah ban dei ka lok, lah ban dei paralok, lah ban dei i mei i pa, lah ban dei ki hynmen ki para, lah ban dei kiba ïatreilang. Katba ngi nang ñiewkor ïa ki, katba ngi nang ïeit ïa ki, kata ruh haba ma ki ki leh ei ei kaba pynmong ïa ngi em, ka jingmong jong ngi ruh ka nang jur. Ka jingmong jong ngi ruh ka nang jur. Lada ngi kwah pat de ba kata ka jingïeit jong ngi kan janai, ngi hap ban map, bad ban map ïa kata kaba ma ki ki leh, khnang ba ngin dup lah ban ïeit biang ïa ki sa shisien pat. Ong biang sa shisien, ban map kam dei kaba suk. Kam dei kaba suk. Bad kaba kongsan duh ka dei, lada ma ngi ngi pynshong nongrim ïa ka jingmap ei ba U Blei u map ïa nga halor ka diengphna, nga ruh ngan sa lah ban sngewlem, ïa kiwei pat. Nga hap ha ka jingmap, nga donkam ruh kane sa kawei ka bynta ka dei, nga hap ban ïap ïa lade. Nga hap ban ïap ïa katu ka jingsngew jong nga ban ong ba nga la mong. Ka jingmong ka dei kaba shisha. Ka jingpait dohnud ka dei kaba shisha. Ka jingkthang mynsiem ka dei kaba shisha. Bad katkum ka jingsngew jong nga, kata ka jingmong ka don beit ha khap tynrai jong ka jingim jong nga. Bad haba nga ïohi ïa une u briew ne ka briew ba la pynmong ïa nga, kane ka jingmong ka paw beit. Te ban dup lah ban map, kaba mut nga hap ban pdiang nyngkong ïa kane ka jingmong. Nga hap ban pdiang, bad ban ong ba nga kloi ban map, ym dei eh namar ba nga khlem mong, hynrei nga la mong, tangba nga jied ban map, namar balei nga ñiewkor ïa une u briew ne kane ka briew, kaba don ha khmat jong nga, palat ban ïa ka jingsngew jong nga. Palat ban ïa ka jingsngew jong nga. Ban map ngi hap ban ïap ïa la jong. Ban ïap ïa la jong, ym dei ban pynïap ïa lade, hynrei ban pynïap ïa kane ka jingsngew mong hapoh mynsiem la jong, hapoh dohnud la jong. Kane ka dei ka jingkhot jong U Blei ïa ngi iwei pa iwei. Bad ban map ka long kaba kongsan haduh katta katta ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Bad ha kane ka lynnong ngi ïohi ruh shaphang ki 10 ngut kiba sah ñiang lyngkut. Uwei na ki u wan phai ban sngewnguh ïa U Jisu. Bun na pdeng jong ngi ruh ngi shait klet bha ïa kane ka bynta. Ka ktien jong U Blei, U Jisu u ong, la pynkoit 10 ngut, shaei kiwei pat de khyndai ngut? Tang une uwei u wan ban pan, ban sngewnguh, ban sngewnguh. Ka dohnud kaba sngewnguh, ka dohnud kaba sngewnguh, ka dei ka dohnud kaba sngewthuh nyngkong eh ïa ka jingmap ei kaba U Jisu u la ïoh, u la leh na ka bynta jong ngi. Bad kane ka dohnud kaba sngewnguh kan sa kloi ruh ban map lem ïa kiwei. Kane ka dohnud kaba sngewnguh kan sa kloi ban pdiang ïa ka jingbakla jong kiwei. Kane ka dohnud kaba sngewnguh kan sa kloi ruh ban sam ïa ka jingaiei jong U Blei sha kiwei pat. Sha kiwei pat. Ko hynmen ko para ba ïeit, kawei kaba ngi thikna kan jia ha ka jingim jong nga, kan jia ha ka jingim jong phi ka dei kane. Ba ki briew kin sa pynmong ïa ngi. Ki briew kin sa pynmong ïa phi ruh, ki briew kin sa pynmong ïa nga ruh. Ngi hap ban jied ba ngin ym shah teh mraw ha kata ka jingpynmong, hynrei ngin ïap, ngin pynïap ïa ita i jingsngew jong ngi, bad ngin jied ban map. Bad ban ïeit, ban map, ban ïeit, kane baroh khoit ka dei ka kam kaba, ktien phareng ngi lah shu, ngi lah ban ong ïa ki ktien, kaba long risky bha. Ngi buh ïa lade ha ka jingma sa shisien, lehse ki lah ban shah pynmong biang, tangba kata ka dei ka lynti ba ngi hap ban jied, ngi hap ban ïaid. Lada ma ngi ngi ïaid pat de, ka wanrah ka jingtngen nyngkong eh ïa ka mynsiem jong ngi. Haba ngi map ïa kiwei, ngi pynlaitluid nyngkong eh ïa la jong. Haba ma ngi ngi map ïa kiwei, ngi pynlaitluid ïa la jong na ka jingpyrkhat sniew ïa kiwei, ngi pynlaitluid ïa la jong na ka jingishrai ïa kiwei. Lehse utu u briew ne katu ka briew kam sngew ei ei lane kam kynmaw ei ei, kam kynmaw shuh ruh ïa kata. Hynrei ma nga uba shah pynmong pat de, lada nga kit sah ïa tu ka jingmong, nga long mraw ïa la jong. Bad man la ka por ba nga ïohi ïa u ne ïa ka, ngan sa thnam ka jingmut jingpyrkhat jong la jong. Ta ka daw ban map ka dei ruh ka kam isynei kaba ma ngi ngi leh nyngkong eh ruh ïa la jong, ban pynlaitluid ïa la jong. Ko hynmen ko para ba ïeit, ngi pan ïa ka jingaiei na U Blei, na U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ba un pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Khamtam eh ba ngin dup lah ban map ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba ïeit ba thoiñ ba ki pynmong ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me U Jisu Khrist, u hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen bad ka kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai bymjukut jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka longbriew manbriew na shapoh bad ïa ki jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingaiei jong ka jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ko Dohnud ba tam Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria nongrep jong ngi Khristan, To duwai na ka bynta jong ngi.